Latuthiñ Festival East Giant Hills District. Ka East Giant Tourism and Environment Promotion Society harengkat ka jinya trailang bat ka District Tourism Promotion Society East Giant Hills District kan penlong ya ka tamasa Latuthiñ Festival bat hakane ka tamasa ondon ki jingpen bernia baper bakento ka jingya kop nis Latuthiñ Meghalaya 2008 ka plastic bottling competition Kindan ru ki jingpen ki riamtan rai la ne ka traditional fashion show bat ki wei ki jingpen bernia ya ka ni ka tamasa on penlong haka khat pra tarik bat haka khat kandai tarik mentau upnai besau arajar arpasau hasnong tube Sohshrieh hakitei ki tarik ka EJTP&ES Tourism and Environment Promotion Society ka khot bat ka yawer ya baro ki paiba kiba najan bat kiba na chnai bakin wan shakatai ka tamasa kaba on petlong hakitei ki tarik